ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Hadian baladep Ujor daka Ujor Shaki Pulet mentapat u Education Secretary jongka HYC uba Enlang Sawian ulalej ban Ujor Shaka National Commission for Scheduled Tribe Regional Office Persha ya u Sushil Guru ubadai u Astrologer bat kumjuru ya u Content Creator u Raghav Sharma halor ka jingpenmi ya ka video bat ka jing yakaran hapedeng jongki ha ka podcast da ka bakeno baki Riewlum ha ka ni ka jala Meghalaya ki dei ki badang Kñia Briew bat ki babam do Briew ru ha ka ni ka jing Ujor ulong ba ka jingkran jongki ni ki arngon ka kitab ha ya ki Riewlum bat ka kataru ya ki kendon an ba pher Nakaliang jonga kumu education secretary bat kumway nang Sawian po kajala mentak kesini ngelawan ban bupat ya kan ke complain haka National Commission for Scheduled Tribe Regional Office kebetulan ni po lawalashma kumba pili haki media mah bah haki sini baladap ngalafal ya ka FIR persya uta u social guru badai u astrologer bat kumjuro ya uta u content creator badai u Raghav Sharma halor ka jengpenmi ka jongki ya kata ka video bat ya kata ka jenge kren hapdeng jongki ha kata ka podcast ka ba kila Kynnoh baki nong Meghalaya jongi kidai kita ki Riewlum ki ba dang practice ya kata ka human sacrifice bat ka kata ka cannibalism ani kata ka ban IT ya ka jing Briew bat kumjur ban bam ki do Briew dan nakaliang jonga bat kum education secretary jong ka HYC ngamsem la song klikti hoat ngala hadu mentan nakaliang jong ka police department ya ka FIR ka bangala file men ha kasin saja ngapat jo kan ko update dia sigla register em ka case persya ignu social guru badai uta u astrologer but uni Raghav Sharma badai uta content creator bo penyat ya kan ka YouTube channel ka berkertang ka super talk de nakaliang jong apa kenang bangan ben kran show ya kan ka jung Ujor ka jonga kumbangal dep ban kran ning bakilat pakai kubur hak to kesni bangan sa falro ya kan ka complain sa National Commission for Scheduled Tribe hapatia po New Delhi hakaba mentakasing liyo ban submit but ki ground si bangla present hang ni kilong ba ngala kentu ya ka commission bakare ban conduct inquiry hakaba ngala file ya kan ka petition ning baka article laispa le popra e jong ka constitution jong kari India ka ba ibuar ya ka commission ban ka inquiry ya kini complain ki bala file kabede bat ka jing sha kta lani ka jing sha kantho lani ka jing sha banben lani ka jing sha iben jong kita ki Riewlum ki bahap habo kan ki National Commission for Scheduled Tribe de ngala fali kan ko complain persya kini ki arngut kata uni social guru ubadai u ta u astrologer bat uta u Raghav Sharma hakabede bat ka jing kantho ka jing ki hakabede bat ka jing pelat ka jing ki ya bat kam ya kata ka kentien baki Meghalaya tribal still practice human sacrifice and cannibalism ngala falru eki kani ka petition ka bangala file mentang ngala batairu eki legal grounds belai nga file kini commission belai nga warra kini complain haka commission haka bangala batairu eki legal grounds bangala highlight kini legal grounds ba kini ka jingkran jong kini ki arngut mo ka jing lingba kini ka podcast kala attract ka section 196 jong ka BNS kata to promotion of enmity hatred and ill will of based on religious group nata kala attract do ka provision jongka article section 352 jongka BNS kata making statement with intent to insult dani kata ka jingkran ko juki takaba persang ban insult pat ya ini ki tribal mo ini ki Riewlum jongka jala ba khamtam e ka jingmu ka jongki ban provoke kata ka breach of peace dani ban wanra ban penthot pat kata ka songsok ka songsan hapo ka jala Meghalaya bat ngala falru ngala highlight do ke legal ground jong kini limbakan ni ka complain sa commission ya kata ka section 356 kata ka defamation persya ikini ki argut nang ta susu kembang ong ba hoit ka baleng ka jingmu jonga ban file kini ka complain hangni hapo ka National Commission kalong ba namar ka jingkran ka jongki ka attract provision jong ka prevention of atrocities against ST and SC hakaba ka section 3 subsection 1 clause 2 kala kanero kalong relevant bat kani ka section 196 kani kadai ka promoting feeling of enmity hatred or ill will against member of the scheduled tribe. Dan
susurat nalor kini ngala highlight ru ikini ki provision jong ka Indian Constitution akaba kaladan ru ka jemput Kenya ka article 21 akaba kadan hani ka jemput Kenya ka right to dignity and cultural identity jongi ki Riewlum ki bersong-song hapok ke jela Meghalaya nang taru kaladan ru ka jemput Kenya kata ka article 19 clause 2 kata ka reasonable restriction ka bede bat ka public speech ka bakila pelat kini ki arngot namar ka jengkran ka jungki kamdai su ka ba malu malah dai ka dai ka bala kata jur bat khamdame ka bala penbitar yo babunu nong sosnong hapok ka jela Meghalaya halor kani ka jengkran ka jungki ba ka jengtho jungki bangi ki tribal mulok ma hapok ka jela Meghalaya ngi dai kita ki Briew ki ba dang bam Briew bat ki badang penyap ki Briew nam ta ka jengla nyam la rukam te ngala kentu ya ka commission ro ban kan ngala buru ya ka preya khamat ka commission hakaba nakaliang jonga lingba kani ka complain ma ni la ongro ka commission bakan khot soman bat ban record statement jong kini ki arngot ki bang lafal ki bang ngalafal ling bakan ka complain ki bat ngati bat nga kenturu ka commission ban kan kran bat ka Ministry of Electronics and Information Technology ban direct iki ban kin remove no ya katuka content ka bala upload hapo ka YouTube bat ngala kenturu ya ka commission bakan simkam mo bakan sim ki senjam ki bateng ya persya kini ki arngot ki Briew ha ka bedai bat ka jing bumburam ka jungki bat ka jing kendau thlai ka jungki ya kata ka indigenous practices ta ka ba Kynnoh ngi bagi dai kita ki Rieu bam Briew bat kinong penyap Briew ka belong kum ka jing pun kendau ya ka customary law hapo ka schedule kini ki ya ka commission bahkan simu kita ki appropriate legal action haka section haka BNS haki section juga BNS but kumjuro haka Prevention of Atrocities Act against ST haka kana sepak pro kendai dan ngek scam ba nakaliang ka commission hadiah bang file kini ka complain ngek scam kan sa sim ki sinjam ki batnge wa ngeliyo ekran bat abang kendo bat nongtre bopet hani ya kini regional office beli sectional officer mo orang bahkan simpor mar bahkan ni kin haban pak support Delhi bagi conduct inquiry but let's see and kila dap ya ka inquiry nakaliang joka commission markaning ya pak direct ka national chairperson jongka National Commission for Scheduled Tribe but let's say kan simpor ya kata ngin kamlele ngin saya ibudin but ngin pitikna begini ki Briew ki badan keti ban kentho ya ka jela ka jungi ban kentho ya ki Riewlum ki jungi kingat ka jingpin saja ka MSRC ngampai ya mo markani kamdai ha ka subject jong MSRC raw ha ka FIR ngala file sa police station rei hadu mentang apa jo kan ko update nakalian jungi pulet akila register case am hari compare kata nga sa file ro da ka RTI ma kadan ka provision ha ka RTI ka ba concern ka right to life but markadi ka have to right to life and dignity yang iki tribal mah ya jenglong kerpang jungi ki tribal nga sa file da ka RTI but ki pulet kin haban furnish kata ka RTI hapo sa prakta de rei ya mentang namar ba ngadang file men si sajan let's say kini kisin nga muyo kan ka communication na kaliang ki pulet nga sa file ka RTI ban tip ka status hadu kan ki pulet kila simkhya ya katuka FIR kabede ka bang file persa itu social guru but yo tu raghaf sharma rebat kani ka jungal file pat junga hani ka po hangni hapo ka National Commission for Scheduled Tribe namar ba ka hap kumangalong ka attract iki provision ka Prevention of Atrocities against ST and SC tribal mah de halor ta kanong rem bang file ya kani ka complete hapo kani ka National Commission paningkong ngahaban penram mah ngahaban penram ka police department ngahaban penram ka Sokar Meghalaya darangi pas kiwi-kiwi ki jela nidang shan ngi ba ka Sokar Assam ka udan we YouTuber content creator ubala kan tho persya ki nong sosnong hangti ki pulet uni udai content creator ubala pau mo hapo ka Bollywood industries ki pulet ki hap ki somani u krim apya hadu ba ki pulet ki hap balik kami u produce hangti hapo ko jong Assam i dang shandro ba ka porajung sunam ba ka content creator kila sha somon kiniro ngale si ka nakalian ka Sokar Assam kala ada ka directive ka batnge ba kiniru ki tho ba kadan kata ka human sacrifice hangki hapo Kamakhya temple ka badai ka temple ka ba hapo ka jempet jong ka jela Assam ba kiniru let's say ka nakalian u CM ula ada ka directive batnge ba kidai ban one week hangki hapo ka police station ka haba kila soft notice ma dan rei ni ipat ke jela Meghalaya ide ki totally ki FIR kila file persya ikta ki bar jela rei ka Sokar kamle lani nakaliang pulit kamle nyimtep naga ikadaw let's say kinong file FIR bapli kidi kiru pa ba ma kimertip tan kita ki legal provision rega kwa ban sai kwa ru banya tho sai limba kanika limba kilat pakai buat baba fi file kinu ki RTI ki ba concern ka right to life and right to life mah and dignity jong Briew mah pidonro ya kata ka hok limba ka RTI act ba phila ban file ban tip ya ka status jong ka case
pitip hadu anu lapoi ka inquiry hadu anu lapoi ka investigation hatu ki pulik la forward na ta ka final report sekut kadang ka RTI ke bab hi phila ban file ba kata po sop prakenta ki pulik ki ban file ki ban ai ta jebab kamdai hadu lai si kumba kadai ka general procedure re ding ba kani ka provision special provision ka RTI ka ibuar ban file ki RTI ban haki police station na ban tip ki case ki jongpi de nga snuro baka sokar halor kani ka jimbum sim kya joka ka padi baka sokar le si kating kita ki Briew na barjala le se kating ban baka demar baka dan ka coalition baka BJP demar kini ki Briew ki bujukran benya ka jalan ka spor ki dan ka close affiliation bat kini ki Briew kemudian bat ki Briew jong ka BJP le ki Briew jong ki RSS badai halor kini kanong rem ban kalian jong ka sokar NPP le se kamnut demar ba yo sa tuklar pat hakiti ki bor banabar demar baka dan demar baka haban sanya ba hapdeng ka jingi tray jongka hakni ka jalabat ketika central government Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra